Hadien ka jingshah ther ha Bandar Lkopom ha ki shipai Israel, ki Hamas mynta ki la phai khmat sha Pakistan ban pan jingïarap na kane ka ri. Lah ban kdew ba naduh ka 7 tarik u Risaw, hadien ba ki Hamas ki la thombor ïa ka Israel, ka Israel ka la khrud kylla ïa kiba bun ki bynta jong ka Gaza, ha kiba bun ki ïing ki sem ki la kylla madan lut bad ki kylla tbei lut. Bad bun ki lehnoh Hamas ruh ki la kynïap kynthup ruh ïa ki riewpaidbah. Mynta ki Hamas haba ki sngewthuh ba kim lah kyrda shuh, ki la phai khmat sha ka Pakistan da kaba ong ba kane ka ri ka don ki riewshlur lane ki mujahideen kiba lah ban ïeng pyrshah ïa ki bor jong ka Israel. Ïa kane la pynpaw da uwei na ki political leader lane u nongïalam jong ki Hamas, u Ismail Haniyeh, ha ka por ba u wan shapoh Pakistan ban ïakren halor ka jinglong kyntang jong ka jaka mane blei ki Muslim hapoh Jerusalem. U Ismail u la ong ba ka Pakistan ka don ïa ki riewshlur ki riewïaleh, ha kaba ka Pakistan ka dei ruh ka ri kaba ym ïashah satia ïa ka Israel. U Haniyeh u la ong ba ka Pakistan ka don ïa ki riewshlur. U la ong ruh ba lada ka Israel ka ïatyngkhuh bad ka Pakistan, khlem pep kan hap ban pynsangeh noh ïa ki kam thombor jong ka hapoh Gaza.